Kublai ye pi baro. Ni pedang sobhab yang ipi syakane ka channel jungi bal ai kerteng pule khubor sngap chipang. Kimat bakong san na unong sain hima. Hadin barem kum ukertong ka NPP haka election asa khat phra leit pha UDP UMLA barim kama konro khat artarik on pedang. Ngak thang kamun sim habang ayo iya kisi para habang leit pen phangjain hanigrims. Arpau tarik on pan jubab na UDGP balai ki pulit ki klem sim khia halor ka jingja ki arngut sipara amparin. No jingerap ki nong Kashmir, Ladakh, Telangana, Kerala. Wat hadin arbanai tam 4 la ban maramot ya ka skul ki khenarit halait mosyang. Mi no uba HDR lingdo na ka kongres. Shen onrung sa ka UDP. Kikintai basya penkubor haka yok ka kot ki don haka benta ba khambiang CM. Terwa kaliang samla puli ka nehu haka puli puthi bat ka Mauritius. Omdon manu na law tun ubadon kiti haka jingesyo pinsyai ka darbar sinong. On pin ken riak lut yaki marat na pannong lain. La jandap lut bantai yaki jakari marat ha umtro ka basak teng daki pausnem. Dang bisyari UMLA bayale persyak seng. Omdon Satya uban mi Henry ken bun ki barung sa ka NPP. Macmillan. On tum khatsan hajar teli ki ten riding hasilin ter ka wa umkhen. Kular simkhia uba sanbor ya ka jing kinong tre nehu. Kerpat sange no ka jing yaki. Ja ka keme ber ka khon na yeng ha ka than salang. Mana banti siap hak sek ko moj bat krok ba langtor. Penrem ka snong mau lai nong lum basyak thambor ka yeng ikong Martina. Lasai ka result metrik. Kendiat ki khubor nang ni. Ngak thang ka men sim habayo iya kisi para habang alit pen phangjain hanigrims. Arpau tarik on pan jubab na UDGP balai ki pulit ki klem sim khia halor ka jingja ki arngut sipara amparin. Ka Committee on Women's Empowerment jong ka Meghalaya Legislative Assembly hapok ka jingelang ka kong amparin lingdo kum ka chairperson kan sakhot je ukhlidu jong ki pulit kata u Directorate General of Police DGP ka Sarkar Jalla ba uhab banwan ai jubab ha ka committee halor ka jingle sting ki pulit haswa ban sya penyap ki arngut ki sipara hanong ra Shillong. Habaya keren ka kong amparin ka badai ka MLA East Shillong constituency hayeng sa jong ka halai mukhra Shillong kalaya thu ba ka jingkhot ka committee ya ukhlidu jong ki pulit ka jalla kanong ha ka arputrik mentau benai ha ka por khat westeng step ha MLA hostel Shillong. Kala pentip bahakane ka sengi ka komiti kala rai ban khot lang ka chairperson ka Meghalaya State Commission for Women ka chairperson ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ban selok lang halor kane ka benta ka bakalong yeng kala du na ki arngut ki khun ki balasya penyap hala ujong khupa ubaladap ban phla khmat ki pulit ka kong amperin kala yathu ba ka jingkhot di ukhli du jong ki pulit ka dai namar haswa ba kitei ki arngut sipara kan sya penyap ukure mulale benya ka keme jong kini ki khun haba kayaj halinti singkin henrei ki pulit ki khlem kem ne le ai wat haba kala dap ban lej ujor sa ki pulit susu ko ong ba komiti ka kwa banyo jing syai balai ki pulit ki klem sim khia haba ki bahayeng hasem ki lalej ban pentip ha ka janmit jong kalai photrik jemang ar hajar ar puar ba argut ki khun ki laja na layeng ha kawai per ka khubor khamnyar ban lam ba kanong mi khmat ka ba klem mi khmat na ka constituency ka ba ki brio ki kondu jing henrei ka kong amperin kalami se khmat ban lej yarap ya ki bahayeng ki basa hanong ra ka bahap hanong thamai constituency pada ka balik pen phongjain bat pendep ya ki jing dan kam ya ki argut sipara nadu basdang hadu bandadep ka postmortem hanigrim smau deng deng unong thok khubor poi hanigrim smau deng hakasi tarik juliu ar hajar ar puar banlum khubor ya kacing pendap ki doktor ya ka postmortem ya ki arngut ki sipara ki balasya penyap haklau harut jong ka snong nongra ka ba lalap hak step jong kalai pui tarik jemang ar hajar ar puar layo i bakakong amperin kala dap don lupa hakani ka hospital banyarap ya ki bahayeng hasem ki badang don hapadeng ka jing sungsi hadu bandadap ya ka postmortem haka arbaje no phai sngi jong ka tei ka sngi ka kong amperin kala syong bait haka tei ka hospital hadu bakan dapan phongjain namar kam kwa baki bahayeng kendang sungsi susu lada ki yo i ya ki dakmong ki badon haki arngut sipara hababut din ya kani ka jingja unong sain hima ulayo banyakren ka kong amperin bat kala penpau ya ka jing sungsi thang haba kala yo i ya ki arngut ki khulung hakapor bakalej pen phongjain henrei kam syam lakwa baniathu bania namar yo kandang pen sungsi ya ki bahayeng bat kan syukut no halade bat kan ya keren ya kani ka jing syam jongka bat ki pulit sa kani ka khubor ja ka kemi ka khon na yeng haka thain salang Superintendent of Police SP West Kasihis District ulah pentip bahak kasau tarik mentau benai layo ya kajing ujuan na umithon lama lai pesan senem kerta ukhun jong ulit kumar lama na kasnong songsak ka bahap hapo salang bakalok jong u ka bakerteng ka sujata thapa ar pesan senem kerta lemar ka khun ka arunima lama khandai senem kerta kilaja nalayeng naduk ka pesan tarik benai jemang ar hajar ar puar bat ki klemon phayeng syu ka khubor no SP la ongru ba ka sujata thapa ka phong ya ka sapti bayong ka slipper ka don ya ka renyeng ka pesan phut bat ya ka jingdro ne tatu ka kerteng jong ka hak keti ka deng ka ba ka arunima lama ka phong ya ka t-shirt bayong ka skat jin rong jungum bat ka slipper kumta la kerpat baladadon menu bayo i ne tip kilak ban pentip ya ki sya thanat jong ka jela ni ki jela bamarjan khnang ban lap ya kini ki brieu ki balaja
Sa kane kawi ka khubor. Penrem kasunong maulai nong luom basak thombor ka yeng ikong Martina. Kasunong maulai nong luom shulong ha kasengi balang kala penrem jur ya ka jingja ka balaja ha ka janmet nru terik jeleu ha maulai nong luom blok 1 ha ka baladon ki beriu ki balawan ban thombor jubor ya ka yeng ikong Martina basayomoy. Ha ukurwa khubor na u asisten rang bak sunong maulai nong luom uba JS war laong bah ka tei kamit kala don ka jing kawang mau ya ka yeng ikong Martina harangkat ka jing penen kami kikitin klam akor ki bam sungut tunat ban sengam. Uba war laong bah ka tei ka jingja kala kata ya ka jing syong suk syong sain hapok ka sunong bat ka sunong kala maham tenge ban penrem ya ki bakum kitei ki riu thombor bat riu shim kabu. Sa kane kawe pat ka khubor na kenjat syai. Kentait ka labang nong pelut bat pangam raliang haka election hakarbi anglong isi. Kipat ba ka sunong labang nong pelut bat pangam raliang ki badon haka khaput jong ka jela Meghalaya bat Assam. Hapok ka blok 1 kila kentait ban om yashim bentah haka election banjit yaki member of Autonomous Council MCA jong ka Karbi Anglong Autonomous Council Assam. Ka election kalalong haka praterik mentau bunai. Katai kathain ka badang day jong ka West Jain Tehis district ka kentup hadu lai pendru tulik sunong ki basyong basa ki jait benri penar. Ka day ru ka jaka ka ba ka don hapedeng ka jing yakam hapedeng ka jela Meghalaya bat Assam. Ki babun ki pajba hakane kathain ki day ki badang kwa bandon hapo uput usam jong ka Meghalaya. Bat kila dawa ban pen imbiang ya ka ilaka labang nong pelut bat pangam raliang ka bala penduk no. Kublai shibun.